ki khubor ka bate se TV. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakrdob ying jongpi. Usim kahima Milliam upa aina manix ula ai Porsche posngi igisan ngut menteri jong kahima Milliam kin thopru yu basan karat nongse bakin pinchisha haloga jingkno persha ya usim ba ula daily lam dag ba ai wa ikling khat jaka halau sim ka bahap hau pur usam jogishnong umshing japong molai Shillong habakin tat wari ka jingkno jogisan ngut menteri ba ubasan karat nongse kibla ujoru halogani hakhandai trik ursaw arajar posaw shu deputy chief executive member juga Khasi Hills Autonomous District Council bupet jakatan elaka administration uba pinshingan NCM hagajing kran bakilat pathai kubor hakish potrik ursaw arajar posaw usim jong hima Milliam ula pinshai baga jaka ka bahe san hajar square feet bala aiwai shekwe ka riu shimet homshing japong maulai Shillong kedai ka jinga tiplang jong executive dorbar Hiri ambala shulia donbor shimet kumbala kenno. Ngasmo man pencai kini kendiat apa alor gajing mi kubur hakini kisni kawe kawa mi men aku patrek jong bunai naila aku atusa apa kubur Shillong time pat kawe bala mi maka shterek te bat kawe kapa mi menen kisni te badan mi pasoi naki Ndriungut ki menteri jong ni ke hima ki ba kenok ba ngadi du ya ka kendo te bu khlau mo pat te nak liang jong ngasupa ban pencai ni abai de tu ko jaka te bo mulai umsing Japong tu ko jaka tu sipor kala don gaji kaliang nak liang ka hima ba nak liang do ka Shillong ya ka tu boro ngila pan approval na district council badan kumbak harsau tu li kilong ye nama babalai mencuba katu wei kejaka jong ka Shillong nama badan ketolong di bawang man penek persa ketolong dan nakaliang jongi bat nakaliang jong dorbar Shillong jong ka sing Japong ru ngilaya net inspection di kadon si kumbak kharsa to li kilong ye ngilaya bujilin jaka ti kadon ka jaka hendak kumba san hajar square feet di badai ka jing kadon nakaliang jong ka Shillong ki ya jing tho seni ba man pen kerja no kendiat nama badan waktu high tension di ban pen kerja no ida ka ban ka Shillong ye tu ki khapsau tali ki long yeng nama ban jing don jung tu high tension ki beriu ki tu ki long yeng ki la ki don jing thot ti nakaliang jungi ke hima ti ngila pen kerja no ban kham seneng ye ban la tu high tension tu jaka ba bujeli ti hadian menen pangayu iba kadon jing keno ke ba kena ba nakaliang jong kahima ka khamtam yang ngai simet ka kena ba ka de khndo jonga mangla dak di du kum kalong kami kot kubor ha aku fatrik jong nai lama ki ong ba de khndo jonga ta ka boro ngai liang la sungu sambat di tu boro ka de tang ka jing harap jong nu kuma pitip yang ni Milliam jongi de ladap hui kwa bor na rah bor han pi bam hemlek kanu nu ka ba pi bakala ki lek kum nu ban yalam bakala pa ba nakaliang jonga dan ngjing pensai ni bai tu khndo ba Shillong khat khndiat nama balingi ai wai ruwa kala don kajing encouragement khndiat sai dia nakaliang jongi ru ai wai idon I wei kong I wan panwai yong ba nakwa ban sengkam sengjam na jong ti oinga piem dong pala ti kadon jaka kalem khat jong pian te kendiat kumbasan hajar square feet ye te nakaliang jongi ngilai shong isi ngila le jurip boro ya katu jaka ti hadien ba nakaliang ka eksekutif dorbar kala ya ka report sini ti hadien kata na ngila pen shong dor ba kumnum ngan ai wash po jar sebenai di wala kataru ngila don ki kendon ba kum ki nong shong wai apa pishim I wai te jaka kat kum ka jingai wai I ki olong ba I bu ka furniture ba building unit ma te nakaliang jongi ngila ong hi ba kat kum ka no siru ba shimwai ba ru ba nyarap
menaikam ajam kena tun posnong chua di baru mapim dei ban di kendon kiba abu nak hima pim dei ban le kelumar kan di nakaliang jongiru hadian kata ngil abu higador mas po aja di ngi ai wai kat kum ka rul nish ka shai ba ai war nunu po arkosna hadian ka arkosna ting mla hadian arkosna ngila ban mandarinu biang di kani ka jing ai wai ru kam dei ba ki ong ba pisah ka poisa pelajongan ni jong ka poi kat kum ka reset ni poi bisa office ngi ai wai silak arkosna kum kalong mentang ini bro kaya bro kajing keno long tang ban pentok beriahi ngasimat di nakaliang jongaru ngamban si ngap liat dapat nge kat kum ka bor no ka nak kimla man pensisha bang di ra kendo di nakaliang jongaru ngamban si ngap liat kaman joka ani em habadan ki avati naka kendo juga himai dan ke kinong karpat nakitugi trayeng nasturu di nakaliang jongi ni don ni ki forest guard jungiru ni papet kan hano bai long man pendak khando tagi khando ki bati na tuhi kumbalong mantai kini gidang penhes ikani ka surok ru te nakal yang jungiru ngisa iban the khando to nama de khando ba du ti naka khlau jongka lau mokpat e ta dengan ong no ta te ka dau shimat juki tharai ka de ga phite be himam le man nyemla man penhun ni noru kadi tang jing rha abor jing ku abor nganong sukum noi namal ala da keren ba dap hidon gono ka ba de ba persa ngawan ni keren sobat nga mak long teng kani boro long tang ban penhe yo chu ong no ta ban that di kam yeng kam sam ya ka bom dei ka nganong no na ka liang jonga le ke maki gi su khamba yang jonga te dak numno long po suppose mi ada ke mla na pecisa po suppose mi nakal yang jonga ngom ban si manya chakmat kat kum go bor joka anye ambi kani kat kum kadi tang rai jong ko isi nama ba la shong eksekutif dorbar di hadian mangil ayo report na eksekutif dorbar di ngisa sempai kara kumba kalong na tu ko tu bosan nong se ru dang de udukan jong eksekutif dorbar tu kuaru agro-resolution. Asain lang. Masanong sa usain na dahil agro-resolution ban. Ya aywa. Doon membantu Kristiya. Isi. Doon daw mauumpli na. Ya kan dia. Day bagato nakaliang jongi kitu gila complain dis council tinakaliang jongi la jubab tentang yang petang jubab nakaliang dis council. La ASEAN ada. Tu nama dan hadis council ngin ong kumno nakaliang jongi la ada man reply ada kod hearing boro arpati ni nakaliang jongi chu atang ya saka report hadis council nama ka tu sulong khot he nama ka sulong khot nama ba don ka encouragement ka don ka jing the nyut ka daw ngim ban se long ni ai wai no ka we ru ngim de ba ni ai wai sha ki bom de ki ema ki nim ki klem ai wai si bar jala de prasnong jongi he di yong bay don kam ban sengkam le jong ta nakaliang jongi ru badan ki para snong jongi ba don ta jingmut de nakaliang jongi ru ikeman kan ba mairu nakaliang jongi nai kam ajam ya ki khana jongi